Kohimen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Nilayos ngo naka shiti chungo Paulus baku chawu Timothy. Ba u Paulus bakudo kintu jur yawu Timothy. But ude bandon ka akor jango belai haka jingim jango. Akor jange inga sem jango belai. But ude ban kintiu ya ka akor jange inga sem jango belai. Bara mangi ngimi nala ka jange inga sem. Ngi don kimi ki pa la kaya ngi. But ngi im rengkat bat ki himmen ki para. But hala ki jange kur ngi don ka jimmalin. Nengi don ka akor, ngi don ka rukam ban keren, ya ka rukam ban penyade bat ki beriu, ya ka rukam bangi im haki inga sem. Ngi don ka akor. Habangi yo i ki beriu ki ba im, kalem akor ngi ong kane ki inga sem, kalong ki inga sem, bam shimla hikai bha ye ki kon ban im bha. Ngi penya peri ki beriu, katkum ka rukam ba ki im. Katkum ke rukam baki keren, katkum ke rukam bangi pinyade baki beriu. Don ki beriu kalem akor, don ki beriu badon akor. Don ki ingasem badon akor, don ki ingasem kalem don akor. Namar kakiar na kikimi ki pa, lese kikimi ki pa, kalem hikai ki kon, ban im riu bale, ban im badon akor. Dei na kata kadang yo i, don ki ingasem ba pinjabu ram ye kiwai don ki kon ke ba pinjabu ram ye kiwai namar kim shimla yo jingi kaya ye naka nala ki ingasem naka nongrim jang ki ingasem naki kimi ki pa hangni u Paulus bakudu ong ngideben kindiu ya ka akor ya ka drukam im kat kung ka ingasem jongu bale mangi iwei pa iwei ngilong ki kon jongu bale but ngideben kindiu ya ka burom jongo belai haka keren ka kana jongi haka kor jongi bad u Paulus bakudu om kumno ngilaban kindiu ya kane ka kor haka inga sem jongo belai kalong haka babat ya ka jing shisha haka jingem jongi ladangi kendriang na kane ka jing shisha ka bangitip ladangi penjem kane ka jing shisha nengi pinduna kane ka jing shisha ladangi klat ban kindiu ya kane ke jing shisha ha ke jingim jongi ngi kalalong ki kon bam don akor ha ki inga sem jongo ble bad u ble kadu kadwai un kandai tiangi but news no jisu keren siapa ga jinglong jongi beriu jisu keren hangi kumno ngila ban roy ha kane ka kor but ban roy ha kane ka kor u jisu bu hakama jongi ya ga jingi kai jongu yanis baptist but ke jingi kai jonguhi banang dau jisu bu hangi ar jait ki kinna ki ba shong ha ka yo don ka we ke jait kinna ki ba put ya ke jing ruai comment don ka we pat ke jait kinna ki ba ruai ya ke jing ruai bas ngosi ar jait ki nom put but kay ka ba jisu mut ban kren hangi ladang ikwa ban kindiu ya ka buram jongi inga sem jongo bale ngide banang ban benrap ya baro ar jait ki nomput bas ngosi nomput ba comment kawe ke jait nomput ba yalam yengi jaka shaga jing shart comment kawe pat ke jait nomput ka yalam yengi shaga jing sosi kai ke jing mot jangane ke jingi kai jango jisu bangindup la ban im ya ka akor jango bale kenambang indup lang ban rumpura haki inga sem jongo bale habangi keren ki inga sem jongo bale ngide ban sautu shai kadar kane kalanga jinglong jangka baneng lemba kane ke jingi kayu Paulus bakud u kod u wearing I way pa iwe banlongi dakot ba pura jangki inga sem jongo bale kalong ka baneng banrung haka baneng ngide banang ban benrap ya baro arjait ki jinglong kaba yarap yangi banjan badutrai kai ke jimut jangi nomput ki baruai benyau ki baruai yam ke jingruai jangki kayalam yangi shaga jing sosi ki nong batai start jangka jingto bakuit ki ong
kane ka kadaw hangi siapanga sakramen jing kalakabamod ka jing peniasuk jing palapop habang ipuson halor ki pop jangi habang istang ban sautu ya ka jing dona jangi habang istang ban sautu ngimyade dur bat ki inga sem janga baneng ne ki inga sem jango bale ngin stang ban sautu ngade ban kalakabamod ladanga imkumne nganum iyo banlong kadakot jong ka beneng nagabenda kane ngahaben play ki pop ngadaben sausi halor ki pop hangda don ka jingruai benyao kinongpot ka pinsawa ya ka sur jong ka jing sausi namarba ngilepop lemba yanis baptis kane ka sur la sawa habar ki bruyu kelaka bamod ngawan ban pinkraya ke lindi ba kinu ki ba kloy ben ya kane ke lindi kin sa shem kin sa lab yawu nom penim ba kin kerla long de kot jong ka beneng kin kerla long ka de kot jong ki inga sem jong oble nangda ujisu ulawan da ka baruai kemen ka jingruai ka sur jong ka jingruai ka long jing kemen habang isngap ye kata ka sur jong ka jingruai jong ujisu kapelong yang ban shat kemen namar ngin snowsting ka jing sosi halor kapop kayalam yangi shaka senda jong jisu bat kata ka jing tur sha jisu ban kala ka bamur kan pelong yangi ban snowsting kumukun balaja haba ula jingai na uble na upa ula snowsi ula snow kinja ula snow marwe badula rai hapedeng kane ke jing sausi ke jing jinjar ke jing kordit ngasno gan late pai sha upa bad haba ula poi sha ing upa kai ka balajia kadon ke jing shat kemen kaladon ke jing kemen ka ba palad kaladon ke jing ka wai ha kata ke ying bad kata ka pelong ya u ban lai lui na bar ke jing sausi jongu kala pelong ya u ban ken mau ya u bale ke jingi do bale haba uhimmen ulawan ula yusno ya ka jingshat badom shimla nud bandrong kane kalong ka jinglong ka bau jisu kren hangne ki kinna ki baruai benyaw bad ki kinna ki baruai kemen bad ka jingruai kemen ka yalam yangi ja ka jingshat bad haba uyanis bakud ula baptis ulawan shimla di wine shimla bam upo ula yai lemba ka jingsausi kane kalong ga dakka shinjang ga jinkala kabamod kane kalong ga dakka shinjang ga sakramen jimpeniasuk sakramen jimpla pop yenda ngila dep le yakane ngin saya rumba du jisu ban lekemen hangda ngi bam upu bad ngi di wine kane kalong ga dakka shinjang ga yukerish bakoit badu jisu kadau hangi Shapanga jinkar dor jong baro arteli ngidon kamban put ya ke jingruai sausi kenamba ngindup iyo iya ka yukirish bakuit kabalong ka jingkawai kemen kabapelong yang iban shad kabapelong yang iban shad kemen ha kemen siam jongi kan stang ban shad kemen ujisu kot uweringi baro ban snavutu ya ke jinkar dor jong kene arbenda Kelem kane artili ki sakramen ngimla ben poisha beneng ngide bandon sakramen jimpeniasuk ngide bandon sakramen jimpla pop barka sakramen jimpla pop kayalam yangi sha kamet barka snam jungo kris sha upu barka wine bakerla longa met barka snam Barhangda ngi direngkat badu Jesu ngi bam rengkat badu Jesu bang ngi kerlalong ki kun jang ka beneng ngin kerlalong ki kun jang ki inga seng jang oble na kata kata Paulus bakudu ong ngi di ben yaini skem ha ka jing shisha kalong kalem sakramen jimpeniasuk but kalem sakramen the Eucharist ngimla balong ki kun jang ubale ngimla bandrung haki inga sem jang ubale ngimla ban poi shabeneng kane ke jing shisha ngide ban hikaya kiwe nagabinda kane ke jing shisha ngide ban imbarabor nagabinda kane ke jing shisha ngide ban iap ladang iap badu Jesu ngin poi shabeneng ko himmen ko para
Tongin duwai, bangin don ke jingid hadu kata-kata ya ka sakramen jimpen yasuk. Bangin ngeit ha ka sakramen jimpen yasuk. Ngi kloi ban ngi kenin kelalang ki beri ba kloi ban kela ka bamod ban plai ki pop. Bandu pidiang ya uji sudah ka jingkamen ka jingkawai jengutrai upu bat ka wine kalong ka met bat ka snam jengu Chris. Ai bau Jesu unalam nang yalam yangi syakane ka jing sautu bangilang kikun ke balai lui shisha. Jesu baid pelong yang ikikun jame. Pelong yang ikikun ke bapediang ya ke jing sausi halor ki pop. Ba im ha ke jing sausi halor ka pop. Kenambang indup kemen bat me. Habang yarung bat me. Ban syong bam ha ka mid bam jame. Ha kayu kerish bakuid. Pen kalai ke jingim. Pen demai ke jingim. Pelong yang ikikun ke balai lui. En ya ro ya utrai Jesu Christ. Chunam la chunam, amen.